Kohimen kopera bir hautrai Jesus Christ kani kalonga binda jonga gospel kabang ngishait puzon man kapor kamdame ha kapor ayam paska shapanga jimmy pa jongu Christ but hagaju kapor kaneru kalonga binda jonga gospel kabangi puli man kapor habangi dike yakasngi buram jonga Maria Magdalena. But kumbang itip ngala batay si zinru siya pa ka Maria Magdalena ba kalalong kaba kumno siwa ban kot yakundu ujizu kaladon hinyu ngut kiksuit hapo jongka kane kalong ka ketinu belaka batay. But ngala batay ru sisin kane ka hinyu ngut kiksuit kaba mod kalong hinyu tiliki pop bakarao kaba ngile haka jingim jongi. Kane kalonga capital sins kaba man ki beriu ki yakendu yamad but dena kine ngide ben light luid but kaya kalong kaba kerpang jonga Maria Magdalena kalong nadu ka por kala yakendu ujisu but yamad ujisu kala light luid nakata ka hinyu tiliki pop bakrao sisin bangi light luid na kine ki hinyu tiliki pop bakrao haka jingem jongi katikana ngin stam ban im yaga jingem koid kide kita ki hinyu tili ki jinglong jongka pop ke ba pelong yangi banjingai na ki posha ki por na ujisu hendra nakabinda jonga Maria Magdalena ya ka kelip mat bakala ya kendu ujisu kalayo ya ka jingaye kerpang ban light luit na baro kene ki hinyu tili ki capital sin hinyu tili ki pop bakarau ha ka jingim kata ka mod ka jingya kendu ujisu kapelong ya ka rikuit khadba kadang imha kane ka perte kam perkashu ya ka pop kam kin maushu ya ka jingim barim janga henre tang kawe ka don ha ka donur kamen siem ngakwa ban wadia jisu ngakwa ban idia jisu ngakwa ban don lam badu jisu kane ka lang ka jinglong ka bangiru ngila ban yo ban ngala ongru kini ke hinyu tiliki pop bakarau kalong hinyu tiliki suid ruha ka jingim jongi hinyu ngut ki suit balaban pinchot ya ka jingim jingdom ka jing sarong ka jing kwan la lord ka jing kwan spa ya ka jing bishni ka jing ya ki jing kwa brai bat ka jing jaitu bat ka jing bishni baro kine ki long ki hinyu til ki suit balaban pinchot ya ka jingim buna ptain jongi ngi duai henra ngim ju puson shu halor kane wadladang idon kine ki jinglong ru ngim peishu ban light luid na kane ngim treish tumru ban light luid kawai ke liang iduai kawai ke liang ngingop shingop habaro kiniki hinyu tiliki pop bakarau but ngi persham ban imrengat bat kane Henry Maria Magdalena kala light luid na kane kala pelong ya kari koin minda habangi peit ya ka gospel ru ngi yi ha ka gospel bunsin ngi kain uyanis bakwit ulong usinran yau ba ujisu kam aid Henry katkum kane ka jimbatai niyo i ka Maria Magdalena kalong ka sinran ya ka ba ujisu kam aid but ka Maria Magdalena ro kala kam aid badu yanis bakuit hi marawe u batai but ka Maria Magdalena kalong kam kordor kam janai ban ya uru but ulala ban tosha pang jongka but ula ong kumno ula ong kalami perengap kasni kadba nang dum kala mare shaga jingtep kala long kabashlur kam shim lating ya ga jingdum kala kaloy ban ki step kamde ka kende kabasha senshar da ka jingkwa bantia buna prenjongi ngilong ki brio balong ki brio pasha senshar da ka jingkwa bantia kam slem kindia Henry ka Maria Magdalena kalong ka kente kabala job ya ka jingkwa bantia slem kalalong ru kente kabala job ya ka jingting ya ka jingdum kadmanang dum ka koloy ban mi na yin kata kamod kam ting shu ya ka jingdum mindang happen Petru ya ka jinglong jongu Petrus u Petrus ulating u Petrus ula side ding kadbala kem ya jisu u Petrus ula ting ya ka jingdum
u Petrus ulong ubayotia. U apostol ningkong tam na padenggi apostol uladon bun ki jingtolot. Henry ka Maria Magdalena pat kam shimdon kum kata ka jingting hapo. Ki apostol baro kila ting, but kila setru yalade hapo kamera nadu ka por Jesu ya. Henry ka Maria Magdalena kala job ya ka jingting namar kala lang ka kende kabadap na ka jingid. Ka jingidu Jesu ka venglot ya ki pop nangi ka jingid shirhem yaw Jesu ka venglot ya ka jingting nangi ka jingid shirhem yaw Jesu ka venglot ya ka jingtalot ka met ka par jongi but ka jingkwa met jongi. Ka Maria Magdalena kalong ka rikuit ka ba kot ka veri yangi ngidi ban but ya ka ne ka nuksa jingim ha ka jingim men siam jongi. Ngi baharo ngilong ki beryu bal yalay shitom yalay katema persya bun jait ki suit kumne man kas ngi yalay ya katema persya kum kini ki jait uksuit ngilong ki beryu ba tingher ngilong ki beryu ki ba kongu ya ka jingtolot ngilong ki beryu ki ba kwa ban pin ya ka met ne pensngai ne ka met om ya ka mensiam Henry Maria Magdalena pat kalong ka ba washida ban yakandu Jesu ba kandup lang ban pinkaman ya ka mensiam jonga kane kalong ka ba kongsan ha ka jingim mensiam jongi balong gi barikuit ngidi ban job baro kine ki jingtunju saudong jongi kamdame ya ka jingtunju jonga do kenamba ngindup lang ban kendu ya Jesu ha ka jingim kabah ka balang karke ya ka sngiburom jonga Maria Magdalena ngidon kam ban kot karpad ya ka shaying jongi Gidon kam ban kot karpa dia ka shaka jingim jongi. Kenapa? Ngindupla ban pan jingyarap naka kumno kalayir shirhem yaw Jesu. Wadla da bakalong nompop kabala shem jingye palad kumno kala pelong yaka ban ino ya kita baro. Kaya kata ka bor kabakala yopidia kumno kala stam ban id. Te ka Maria Magdalena kala ban shonglang ban ni hakiing jongi ban hikai yangi kumneki ngala id yaw Jesu lada pile kumne piru pidaban kishirhem ha ka jingid bad ka jingid yaw Chris na marbun gibriu kia kendo jinge kawai hadin kawai pat ka Maria Magdalena kalang ganuksa yangi bandup longi sinran kaba itam bandup long usinran oba id yaw Jesu tongin duwai ha ganagi Eucharist bakuin naga benda kanega jinga kenamba ngiru ngin zalong ki kun ke ba yai rengkat ber Jesu ha ka jingim jongi Jesu ba it karku kardo yangi pensle yangi penkantang yangi ngiru ngilong ki batolot harukam Henry lempa ka jingi shirhem jame lempa ka jingdon jame lempa ka jingkarku jame perlong yangi rukum ka Maria Magdalena ban lai luit na baro hinyu tiliki suit hapo jongi hinyu tiliki pop hapo jongi pop bakrau jongi kenamba ngindup syakri tang iame haka jingim jongi yen ya ro ya utrai Jesu Christ Junom lai junom amen